Ka jingpule na ka kitab jingpen pau ka nong ka pakhat wei ka dukhat sau hadu khan ar. Kini ki long ki artali ki ding olem par ki artali ki ding penyeng sharang ki bayeng hakmat uken ra jong ka perthei. Lada uno upershang pan pensniu yeki ka ding kan mi na ka shintur jong kini ki sakhi pan bamdu ya ki nong shun jongki. Uno ubapershang pan pensniu yeki unsha penyam da shisha hakani ka rukom. Kini ki sakhi ki don kabor ban khang ya kabneng bakan hap slab hakapor ba ki yathu lupa. Ki don ru kabor ban pen kelas nam ya ka bat ban pen jenjar ya ka perthei. Kat ba ki mon da kanu ka kenja jing yap them. Enda ki la deb ai sakhi umrat klau ubawan kiu na ka liu long ya liet ma persha yeki pat job yeki pat penyap artat yeki. Ki met yap jungki kin shusa ha ki surok jong kanong ba bakrau ka badan ka kerteng parshi Sodom ne Egypt. Ha ka ba la sa narf naru ya utrai jungki. Lai sngi shiteng ki briu na ki pait ben riu bad ki jan ben riu baro na ki ktien ki thelliet bad ki hima baro ki shupet se ya ki met yap jongki Henry kimtre bantep yeki. Ki briu ki basyong hakaperthei ki ya kerko halor jungki bad ha ka jingle kmen jungki ki ya ke liang jin ais ngobha nambar kini ki arngon ki nong yathu lupa ki la pendek ya ubriu baro ha ka perthei. Henry hadin laisni shiteng ka jing persat jong ka jing ka bawan nau Blei kalawan pai haki. Haba ki la yeng join ka jing shep ting ka bashir kai kala kem ya kito ki ba la yo i yaki. Kita ki arngon ki nong yathu lupa ki la yo snow ya ka sur ka bawan nabneng ba ka ong haki. Ale kiu shane. Kumta ki la kiu shabneng haul o kan ba ki nong shun jungki ki shupen. Ka ktien jong utrai. Kasam shispa saw bar khod iway hadu ar bar khandai hadu shipo. Do an yoro ya utrai maus yang jonga uba bent bet ya kikti jonga naka benta katma bad ya kishendria kti jonga naka benta ka jing yale. Mau ka jing i jonga ka kod jonga unong yada jonga unong pelat jonga kasti jonga ka jakari jonga uba bendem ya kijat ben riu hapo jonga. Hami ko Blei ngan rwai ka jirwai bathamai ngan tem yaro yame da kadui tara ship hoksai ya me uba ai jing job ya ki sim uba pelat ya udabin ushakri jome. Ka gospel kat kumu Lukas buku lenong ka ba arpo ka dukhot arpo hinyo hadu saupo. Kato kat ningod ki sadusi kilawan sha ujisu kini ki day ki ba omdan jing mi pan kila kili yu ko nong hikai Moses ulapta yangi kumne adaw briu ya baru ino katanga Henry klem kun uparajung uday ban chim tanga ya kata karyu kantay kanang ban ay kun yala henmen. Shisin na don hinyo ngut shipara baningkong ula yolong ban ula yaw klem kun ubabud ula shim tanga ya kata kakantay panangta sa ubalay kalajya kaju habaro hinyo ngon ki la yap klem kun hakabakon kata kakentay ru kala yam. Menta hakasngi ba ki yap ki mi pan kalong katanga jungno na marin yongon ki la day tanga yaka. Ujisu la jubab yaki ki shinrang bat ki kentay hakane kapertay ki yapoy ka poyman Henry ki shinrang bat ki kentay ki ba dawa pan mi pan na kajingyam bat ban imha kapertay ban sawan kim yapoy ka. Kilong kum ki angel kim la banyam. Kilong ki khun ublay na marba kilong ki khun jong gajing mi pan. Moses upen sabon ba ki bayab ki mi pan. Haga jinto shapang kalau banyab bame
Ulakhot ya utrai ublei u Abraham, ublei u Isaac, pat ublei u Jacob. Kani kamun baulong ublei jongki baim, jongki bayam, namar baro ki im hau. Don ki start ain ki balakren, ka jubab kabadei, konong hikai. Kim shem nut kli jing kli shu yo, ka gospel jong utrai.